Kadorbar Shnong Yomau Long Ribohi District Haka Kerwa Balapelat Durang Ba Shnong Ba Vicky Singli Ulapen Remjur Halor Kajing Syak Penyap Dusmon Kasamla Nisha Nongbet Hala Ujong Uba Iet Jangka Kabala Jahnin Kesengi Ka Arpun Riu Terik Unailur Arhajar Apuar Haka Shnong Paham Siim Ribohi District Kadorbar Shnong Yomau Long Kapen Pauru Ikajing Pendrem Persya Yute Urunar Bat Kadawa Bade Ben Set Along Shijing Em Yakum Ute Urunar Kenang Ban Kanglat Iki Kam Sniu Bat Ban Light Kasyong Seir Ki Kentai Ki Kena Nakaliang jungi ka Dorbar Shnong Yomulong Nis Penpau Ya Kejeng Snusi Kaba Hakaba Kawai Naka Kena Shnong Naka Shnong Kaba Ikajungi Kala Syapniap Dusmon Ha Uwai Uriu Kelajat Uba Kerteng U Bir Bahadur Thapa Uba Naka Shnong Sarkang Kabahap Haka Shnong Solat Irem Dan nakaliang jungi Keshnong Ni Penrem Jur Yau Ne U Riu Beman U Ne Umrat Klau Yau Uba Lalnut Bensim Wat Ya Kejing Imbriu Om Da Kabo Yu Henry Da Kabo Suot Daka Rendang Bat Daki Benta Ki Kepok Kajongka Hadu Ba Lai Ma Kata Kejing Karu kompeniap Kejong Neu Briu Tengina Kaliang Keshnong Ngidon Ban Kerpat Syakaliang Nakaliang Ke Sorkar Bah Kan penstom da ka peteng yau ne u runar uriu beman yau bala nut benlek hadu kine ki kam ki ba lai sajmet baru ka bam pat juja teng khaj menoru hakane ka snong ka jongi bat kumjuro hapo kadong riboi hi ka jongi boro ka wei lese gane ka dang dei ka sin ka beningkong bat ngakerpat lang ya boro ki para rangba snong ki bodon Hakane ka thong ka thanya ri bhoi ka jungi ka ju ka lenti ba khnang ba kum kine ki jingja ki ba sniu kin om ja su hadin habut ni iba menta kane ka dang dei ta ka jing sedang le se hadin habut kan ja sah ki snong ki jong phi bat kum ta ter ter tengapan lang ka jing kersan na phi borok bat ba ai ba ki seng bhalang ru kin ai lang ka jing yarap yangi ba kin ya sno lang ka khti ka mon khti ka diang ba Ngin la ban rat ding thong ya kum kine ki jingja ki ba isar khei ki ba isajmat hadu kata ba ngi kermen ba lengba ka jing ya trelang ka jongki kamut ba ngin la ban pendu ja ya kum kine ki jingja ki basniu ba ngi kermen ba kanum ja su nang ne shakmat te nakaliang jungi sasisin ngi kerpat ya ki bor ba halor ba kidei ban aida ka bating yau ne urunar ubeman bat nakaliang jungi kwa hi ba kinset ya u sijunom hapo ka bendi i ka snong ba ngi kerparu ya ki samla snong thamtam ki khun kin thai ki jungi ba haswa bakin ya poi kha bono bakin dei banda jit janai bhasoi breu om bakin su lek rumah lane benjit dau khla jaj kumne kumtai kumba Nakaliang ka snong hi house nam arhajar khatsau nila de rai da ka dorbar snong hi da ka general meeting ka ba nila rai ba kano ka kenthei ka bi lok de khar ngin om sha su ban sa po snong ka de ben mi na po snong namar ke ya kane ke jingja ka mentapat kane ka la yo lok de khar henrei kam sam la sa po snong kalami bali sa wai sa po ka snong mo ka pia bat de hadin bak lese ke jingyak huri hura bat ulok ujongka kalawan hai biang sanes po snong bat kasa balau jong pa te de namar kata kadao yong ba nang ne shakmat hi ka dorbar snong hi kalarai ba ya kino ki kenthai samla snong ki boyo lok dikhar ken mau ba nadu menta kasngi ba nakaliang ka snong hi ngin om sya ya phi ba pinsa po snong Hagde upor ni ban ai blay ka police department ru bakal sim khia ban le ya ke kam ki badai bat bakal ayo ban kiam yo neurunar bat ni kerpar ro bai ka police department ba ka dei ban ai ka jipet stom ka bahadu kata yo neurunar om bakan pen supen light untuk namar ba lada pen light kan sedon ke jingma hak ka imlang ka salang hi borok wei